Kani kadai All India Radio Shillong ka khubor ang kuliah phiri merin ang tiwalang. Kimat ki bakongsan jang ka khubor ng takastem. Kani Delhi baka Dhaka ki atrilang man pintlang ni ka khai pateng baka jungok kai perthai hapadeng ke India bat Bangladesh ang Assistant High Commissioner ka Bangladesh Usha Muhammad Tanvir Mansoor. Banjur Menteri ki kampo yeng sarkar Meghalaya u James ke samma banlong ki bakit khia ya kamariang. Kaseng DGP kampat Kindo ia ka Citizenship Amendment Bill ang National Secretary kaseng Rahul Sinha. Ki khubor ki babniya. Ka Dhaka baka New Delhi ki atrelang man penklanchi show ia ka khai pateng baka jungok kai perthai hapadeng kini ki artali kiri. Ya kanila pensaudo Assistant High Commissioner ka Bangladesh Usha Muhammad Tanvir Mansoor hinin kasni. Ka sarkar Bangladesh baka sarkar India kilanang penklan ni kilinti dudiaw kilinti ya Israel berkumjuru nasun ban kring bat penbiang ikinongwan jungok kai perthai. Katanat Civil Aviation jang ka sarkar India kan sa pliru ya kan lad da ka babo ikilingsun hapadeng ka Guwahati bat ka Dhaka. Umansur laong baka Bangladesh kan nilekat bala ban kentiw ka jungok kai perthai da ka penbiang i brio bagi jingon kam hakakot ka khia jung kidong nongwan ka jinga jingtip sepang ki rukom nyam bat i ki jingte ki bladan nadu ki por min barim baja. Ya mentahi ka Bangladesh kadang trai ban penbiang i kilenti ling baka Haka joko por ka penjing madru ban tai shushu ia kilenti ya Israel. Umansur layaro ia ka jing bhabriyo banan la jang ka Meghalaya baru ba ka kham bhabriyo ka Meghalaya ban ia ka Scotland. Uong ba ula poi habon kali ke jaka hangai umpat jusyam bandan ka nuku ka jaka ka perthai ka ban phu ban phing kum ka jila Meghalaya. Ka BJP ningasi ka ong ba kampat Kindo ia ka Citizenship Amendment Bill bat kan sa ai ka jing pensyai ha ka por penkre bat jingilap election jit nong dikmat thamai sya ka ying darbar thawan Lok Sabha ka ban salong shen. National Secretary jang ka BJP Rahul Sinha ula kubur bala subam jakhlut ban pendrung ia ka bill ha ka Lok Sabha bat kani ka long ka daw ko bala penni ia ka jingsung thu bakala hau bobon balang. Uang baka BJP kan sa penpyang jingtip jingsung thu ka bakham janai ha ka por yalap election MP. Kanandan ka jingdo nong inu baka tay ka bill ka thumu banwan ra ka jingi iye bat jingi jan hapring ki benriyo baro. Kaying darbar thawan jang ka jala Manipur kan pelong ka darbar ka bakhat niyo usni bat ka ban sedang ndu ka apho tarik mentau benai bat an penkot ha ka pratarik uleber. Ulat ka jala sa ajing kren ha ka sni ka beningkong jang ka darbar ka bakhat niyo usni bat an sa beteng biang ya kana do ka apho tarik urumpang ha ka ba anya tai halor ka jingkren jang ulat ha ka sni ka beningkong. Kan sedang do ka jingkren halor ka jingdan kampisa jang ka jala bat ka jingkhen antar ha ka mangtingka arajar khat phra arajar khat khandai jang ka sarkar jala. Ya ka private members business ka darbar kan sa tai ha ka sni ka bakhat do jang ka darbar. Na penang ya ka program IG hikai ka bakarpang hanin ka si halor ka phang responsible tourism ya ka bala penya da ka tanat jungok kai perthai jang ka sarkar Meghalaya da ka jingi trelang baka kanhuan outlook group. Menteri ki kampo yang ka sarkar Jalau James sangma ula pli ya ka program ka bala penlong ha State Convention Center Shillong bara ka jing kran jang ula baka jala ka sakhi ka jingkiu irat ka tanat jungok kai perthai ka bala irap shibun ban kan tiuru ya ka yo ka kwat ha ka jala baro ka wei. Uang bagi nong song jong ka Meghalaya kia imsuk imsan baka may maryang baka long ka badan kam bagi nong lit nong wan kan sauto bangi dan kam ban buram markaliang ya ka maryang saudong saukun. Uang baka ka badan kam hakum kani ka por kalong ban pengpyang jingtip jing sauto hapadeng kinong lit nong wan kai syapang ka jingdawa jong ka maryang bat kani ka nyarap rushibu ni kitraish nong bakin sumar da ka jing iit ya ka maryang. Hakati ka program na don langdu Assistant High Commissioner jang kari Bangladesh Muhammad Tanvir Mansoor. Haka jingkran jung loong baki kinhuan ki bakmi ya ki nang Shanghai perthai jang ka Meghalaya bat Bangladesh kini banyin trelang ringkat banyayo jingmentoy lang. Kani ka khubor ka wan shipi nak All India Radio Shillong. Ha Mizoram kumba praspa tli ki yeng kila julor ha lumle bagi than ki mamarkham bat ka namar ka jingther jong upriya wala kata am shne jingtep bannan ki brio ki bamansaw
Director Jong Disaster Management ka Mizoram FJ Lian Tuang Ngawang ba ang panlawan pentikna ya ka jinjulor hadukat no kaladon ka jinglun. Layo jingtip ba kumbah news pa khandai fundu tuli ki yen kila julor na ka jinghap upriya ubajur hakamit jong ka sni ublay. Boni ki yen ki dai ki blasop da ka tununtun bat ki jinghangit kila pat bat dolun. Ulabba labsan upriya kila ther ha aizol bat kiwe ki jaka ha Mizoram. Katu gani tili hidukan baki jaka khai kila khang hanin ka step na do ka por khandai bi jing step ado ka por shiteng sni hakikat tu gani ki benta ka sor Shillong kum kada ka buram ni ki martir ki balayap ha Pulwama ya kani ka jingkhot on snowlem ya ki martir la pelong da ka Confederation of All India Traders la ni ka seng ki nong khai ban pun pau ya ka dak ka jing persha halor ka jing sha thambor jing ki kulit CRPF dangshen ha Pulwama. Presiden kari Ramnath Kovind ong ba man la kathan ka badan hari India kadan lagi jong kiri ti dustur par ki kol short rai penban kani kamut satya ba ka penya phya ya kari handai kon ra ka jinsu e ba jing tali ha kari baro khawai Presiden lakran ni kani ha kawai ka jing lang New Delhi nin kasi hadin ka jing sam ki khusnam Tagore Award for Cultural Harmony Presiden Ong bakatay ka kusnam kadai ka jingli ekmen ya ka jingli uspa kiriti dustur ki kol short rai hagri India barok away. Urapan ka mauro ba Rabindranath Tagore uday ubriyo wa palat liam ka jing start pa ka jing shampang bat ubaning kang na India banyo ya ka Nobel Award. Banla kasni ka India ka kan mauro Tagore kumukay tor ubala penni ya ka jingwai jing kari lani ka national anthem. Himin kasi ke India bat ka Argentina kila soy ya shipo tali ki soskular banyak tres ngotho jingmut lang halor bun kiliang ka bakan thopru eka kamyadari ka jungo kai perthai bat ka kamrat kamriang ka jingsoy ka soskular kala wan hadien ka jingkran pada menteri rang badu kari Narendra Modi badu presiden kari Argentina o Mauricio Macri ha Hyderabad House ka badan New Delhi. Kita ki armo kinonelam kila kami biang ya kalong kaman jong katre kita kabladan pa hapadeng kini ki artili kiri bar kila nang pentran shushu ega jingi dai da kabasoy ban nang penyar shushu ega tre kita sah ki wei ki benta Presiden kiri Ramnath Kovind ula khat khawai snob hai Presiden kiri Amerika kum kadak keburam ya Macri yung sadan lang ru ha ka darbar jong India Argentina Business Forum bat unnet mentakasi sya Mumbai Menteri Khana ka Sarkar India na katanat Social Justice and Empowerment Ramdas Athawale ula poi shana galan hinin kasni ban play ag Republican Party of India ha Dimapur Athawale ula poi ha ko himah ning ka janmet ula shang banya kren bi ko pisar sarkar halor bundli ki scheme bala terwada katanat Social Justice and Empowerment jong ka Sarkar India Menteri Rangba ka Sikkim Pawan Kumar Chamling hinin kasi ulawan ra ka mangtingka ka basipor ka balakot syaka lai hajar sanspa andrew fundrio point ar khandai klur tingka ban penbiang ni ken antat ye jing penul pensep ka sarkar house nem ar hajar khat khandai ar hajar arpho Chamling babat ru ya ka plapisa tingka jong sarkar ula pensno ya ka te ka mangtingka ha ka sni ka beningkong jong dorbar ka balabu an penlong ar sni ka yengdor ba thawan jong ka Sikkim kan se tai halor ka mangtingka ha ka arpho tarik urumphang Khamishwa Menteri Rangba Chamling lawan ra ru ka bill Sikkim Regulation Transfer of Land Amendment Bill 2000 kharkhandai ban pinthikna ya ka jing ajing da ka bakarpang ye ki jaka jong ki jat dure ilumbu Menteri Rangba ka Manipur N Biren Singh play ka Senior Citizens Welfare Forum ha ka we ka jingalang ka balong ha khabam lamkhai ha Imphal East District ulai thlo bang sarkar jilla ka sa thau da ka an man pinstang jur ya ki khon ki bampet ya ki kime ki pa anda ki no karta ka to gani ka khubor kala kut bakala wan shpina ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por phrabaji ni so ba Delhi station na ka mata ka khubor ha ka tien hindi ban pin bo da ka khubor phreng ha ka por phra ka san minen kani ka All India Radio Shillong